Na kajing tua kandau ka pamani kasngi jong ka surok NH40 Shillong Dauki haning jong ka Shnong Pomlum ka badai ha ka jaka ka balatip ka dan shiing. Na kaliang ka SDO jong ka Peninsula Civil Subdivision kalapan menakar ki lengba ka status WhatsApp ka balaya samlem kumni. Jing pentim. Namar ke jing jur uslap rengkat ke jing tua kandau haning Pomlum dan shiing. Kenang banlait na kinu-kinu ke jing jia basngusi on kang shwa ya ka surok na lait lengkot hadu Peninsula mentakamit tat hadu bandapan menapat da kumway kublay. Nalor kini kijing thok ki balapan manada ka SDO ki mi ru kijing thok ki bangis ngodai shishaban penmi ki ba ongkum ni ka ba mathan kham tam ha ka por slam kijing tua kandau kadang ya jia ndrei kijing pentrai ru kadang ya chakman da kijing duai ublei unya dalem baro ki balik bawan lengbana kani ka surong bat ru ya ki batrai hang ni. Kini ki kentin ki penpau hadin balasaki bat teng-teng kinong tray gilen lade yala kajong kajing im ha ka bala yo i ba kajing kentir bat tuit ki mau bat khandau kalayai beteng penban klem salia kinong tray ki pendep hi yala kajong ka kamram. Ki pat ba ki de ban husiar thikna kalai ka wan bat ka company ka ba pentray ka te ka surok ru kala de ban a kajing syakri ka ba biang pura bha lembat ki bor ki badikmi bakin shim ya kajing ada ka ba klan khnang bakan omjia lani kata yanu